Ka ïingkashari Meghalaya High Court ha ka arpsau tarik rempang kala Bthah ya ki bor penyat jong ka skul St. Anthony's Lower Primary ba ki day ban penti kena ba ka plan bat ka jing penwandur ya ka jing tay ka thymmai jong ka skul ka day la kumno ban kam iasyriem bat ka jing tay barim ka balapan pra. Ka ïingkashari ka bakuntup ya Chief Justice IP Mukherjee bat Justice W Dingdo ha ka hukum balapan mi hadian bala syong bishar ya ka PIL kala ong da ka bishar benia halor kini ki jing shisha barok bala kedo ni ailat ya ki bor penya skul bakin teipat ya ka ying skul henry ka plan bat ka jing penwandur ya ka jing tei la kumno ka dei ban iasyriem bat ka jing tei ka balapan pra lada dei ban penkala ya ka plan bala menjur la ban le ru ya ka bat ban yo ya ka jing menjur na ka Meghalaya Urban Development Authority. Ka ïingkashari kala Bthah ru ya ki nongsha kenok penken hukum baki day ban IT ya ka affidavit ha ka baya day bat ki jingkeli jong ka ïingkashari hapo jong ka kanyo trik uluber. Mentah ka jingkeli ke badan kam ya ka jubab ka long kani. Ka hukum bala penmi damangi ka day ka bala penmi ha ka khandai trik nok pra arhajar arpusau. Ki bor penyai skul kitip bahaya kani. Ka ïingkashari watla kala khang namar ka syuti Christmas henry ka vocation bench kala beteng ban syong bishar. Balai ya kani ka jingkam halor ka jingma ka baap ya ka jingte bat ka jingdon kam ban prano ya ka omsya melawan ra sya ka jingtip jong ka vocation bench bat ban pan jingbit na ka bentawan penpra ya kani ka ying skul ka barim. Haba ya kani ka mukot duma labu ban syong bishar ha ka sngi ka babut hadian bala plibiang ya ka ïingkashari ha ka arpu pratarik ka lalengkot arhajar arpusan. Balai hakapor jong ka syuti ka ying bishar la haban penpra ya ka ying skul namar la ailat bakan yang baru syikata kala ong. Ki affidavit bala ai hakmat ka ying bishar ki ong baka St. Anthony's Lower Primary School ka day ka school hikai ya ki kena hapdeng ki kelas nursery bat kelas 5. Ka jingbun ki kena school ka long henrius pa sanpo. Nadu ka khatlai tarik ukalaling kot khat khandai spa arpu area kene ka school la penyai da ki missionary jong ki Salesian jong udon Bosco jong ka balang Catholic ya kene ka school la te hapdeng usnam khat khandai spa sabu khandai bat khat khandai spa sanpu ar kala don nyu pu ar snam karta ha usnam ar hajar ar pusau la la ba ka jingte kala telor bat telon ha ka bala don kam ban shna biang bat ban penthmai ki bor penyai jong ka school I3 ha ka Reliant Foundation Private Limited na Guwahati kabala le e ki jing test baper bar ai jing bud ban penkala hakar komishna ya ka ying kani kamat kala poi syaki bor ba penyai ha usnam ar hajar ar husau habala keno bakala la ba ka ying kala tor bat don kam kerki ban yada na ki no ki jing julor bat yada na ka jing ma kumbala tho ha ka jing ai jing mud jong ki bor penyai jong ka school ha ka sauterik ukalaling kot ar hajar ar husan. Haka affidavit la kedawru ba ka Meghalaya Urban Development Authority la menjur ya ka plan ban pinbet thymmai ban shna thymmai bat kumta terter klem dabu jingkeli AA haka bayade bat penne kum ka jingte sa nam. Kala penpau ru bala de penprano ya ka jingte ki khna skul ru la penkenria sya ka weipat ka jaka. Kade ka skul bapau nam haslong ya ka plan ban shna thymmai ya ki ying la menjur da ka tenat penroisor ka jela Meghalaya. Kat kum ka jing ong jong ki bor badai pet ha ka jing pet lang ha square ya umot jong udon Bosco bat ka Bthah ba syakmat ka school ya ka jing tei de ban penbena kum ka heritage ne jing tei sa nam.